Kini kedai ke Akashvani Shillong ke kubor ban puli da ilu setas im. Kini kilong kimat bakongsan jong ke kubor. Lapan bena ya ke result jong ke election syaka yang dorbar thau ain Lok Sabha nin kasi. Ha Meghalaya ke seng Voice of the People Party bat ke Indian National Congress kila job ha ke election Lok Sabha. Bat an rakhe ya ke World Environment Day mentakasngi ha ke leng ke perthai bat ha ke jela Meghalaya. Kajingpan benaya ke result jong ke election syaka yang darbar thau ain Lok Sabha hadu hnin kamit kalong bana pedeng ke sanspa saupolai ke Parliamentary seat ke NDA kala job ha ke arspa laipo tali ke Constituency bat ke INDIA kala job ha ke shispa sanpon riu tali ke Constituency. Menteri Rang Badu kari India Narendra Modi, Menteri Katanat Korbari Amit Shah kila long na pedeng kinong job bapau khamat. Kikirtang bapau khamat ki belarem hakani ke jingjit nong mi khamat kilong unong yalam jong ke BJP babat ru ya ke syuki menteri Arjun Munda bat ka Smriti Zubin Irani. Kajingnyau ya ki vote jong ki election syaka Lok Sabha arajar arpau saw kala long hinin kasi. Chief Electoral Officer ka Meghalaya Dr. BDR Tiwari ulapan bena ha ke jihalang jeng kinong thok kubor ha Shillong ba ukertong ke Voice of the People Party VPP Dr. Ricky Andrew J. Sinkon ula job na ke Shillong Parliamentary Constituency da ke batam palat lailak vote bat penrem yau MP barim uba Vincent Pala jong ke seng Congress bat ru ya ke kertong jong ke NPP ikong Amperin Lingdo. Ukertan ke VPP Dr. Ricky A.J. Sinkon ulayo sanlak nyo pawai hajar nyo po pravot persya yo ba Vincent Pala ulayo shilak khandai po khandai hajar shispa andrew po pravot kat ba ikong Amprin Lingdo jong ke NPP pan ilayo shilak prapon riu hajar sauspa prapo pravot bot sa uba Robert June Karjarin jong ke UDP da sapo sawajar sanspa andrew po lai vote. Kikirtong shimet uba lakon kama ulayo kat praja sanspa prapo arvot bat uba Peter Chalam nyaw hajar arpo saw vote. Natura Parliamentary Constituency usaleng sangma jong ke seng Congress ula penrem ya kikirtong jong ke NPP ke agatha sangma dah kabatam shilak samposan hajar arspa arvot. Usalang sangma ubalalong MLA Laisin bat ubadang long ru MLA jong ka Gambegre Constituency ulayo lailak prapolai hajar khandai spa khat khandai vote. Kat ba ka agatha sangma kalayo arlak arpo prajar hendriu spa nyo po pra vote. Uzenit sangma jong ka seng Trinamool Congress ulayo saupo prahajar nyo spa khandai vote. Ukertong shimet ulaben CH Marak ulayo hendriu hajar khandai spa shipo vote. Ka vote none of the above nota hakane ka kanti menta kala kiyo hakajala hakaba Shillong Parliamentary seat kala poi hatu khatwe hajar pratali ki vote bat hatu rapat san hajar praspa saupotali. Ha Arunachal Pradesh kam Bharatiya Janata Party BJP kadang yai job habaro artli ki seat kata ha Arunachal East bat Arunachal West. Menteri Sokal Pedeng Kiren Rijiju ula penrem ya unoyalam barangba ka Congress ubala longruk menshua Menteri Rangba unabam tuki dakabatam shilak nyospa laipo pravot. Ha Arunachal East Parliamentary seat pan MP ka BJP Utapir Gau ula penlim ya unoyalam barangba ka Congress ubosiram siram da laipo haja sauspa arpowe vote. Sikkim MP Indra Hang Suba jong ke Sikkim Krantikari Morcha SKM ula job persya ya Bharat Basnet jong ke Citizen Action Party CAP da prapo hajar praspa laipo vote. Usuba ulayo shilak hendripo sawajar laispa khandai pondriu vote kat ba Bharat Basnet ulayo prapo lai hajar sanspa hendripo hendriu vote. Uprem Das Rai jong ke Sikkim Democratic Front SDF ulayo nyopo nyo hajar shispa nyopo we vote but Udinesh Chandra Nepal jong ke BJP ulayo khat khandai hajar laipo san vote. Kene kedai ke Akashvani Shillong ke Bon Lam Shapi ya ka kubor.
Nakabanta ka jinrakhe ya ka World Environment Day 2024 ka badai menta ka sngi ka santari uchalew ka Social Forestry and Environment Wing Jonka Forest and Environment Department kan pinlong ya ka program halor ka phang land restoration, desertification and drought resilience han lift sauli maudiang diang ha ka ba Chief Secretary Jonka Jalla uba DP wa alang unlong ukongsan. Hakaway pat ka program ka Shillong Municipal Board da ka Jils Nokti lang bat ka Indian Institute of Professional Studies ka William Carey University bat ka ICFI University ken punlong ya ka program pinshai pinsung tho pat ba ka ba shisngi lengba ka jingele kai ka ba inpin I hasurok halor ka zero littering program ka ba hikai ba umdai ban bret pathar ye ki nyut ni jaklia ha Don Bosco Square bat Red Cross Laban. Nalor kini kan don ru ka program jingi mirching mut jong kinong don benta ki ba na ki kam karkhana na ki riu shampanga ka tho ka puli bat ki laboratory bat upramut Kumar Tiwari ubalong Director General jong ka Bureau India Standards BIS ha Hotel Pinewood Shillong. Ka Secretariat jong ka North Eastern Council ka Lapenlong Dangshen ni ka program baper ha ka jing rakhe ba artayo ya ka swachta pakwada ka ba pin ya ka jing shimbanta shirhem jong baro kinong trek NEC ha ka ban pinlong ya ka maryang ka ba khoi bat pinne ya ka jing jarngam jong ka Swachta Pakwada Arajar Arposau kala Saki ya ka jing penlong ya ka jing yako baharukom ki ba phalang jing mut sha ka jing shimbanta banwanra ya ka jing khu jing suba la penlong ru ya ka jing a jing hikai halor ka banta bat ka kamram jing ki seng bat kan hun badai jong ka sarkar ha ka banwanra ya ka jing kala ha ka emlang salang banyada ya ka maryang bat ru kumno banyatrelang ka Food Safety and Standards Authority of India FSSAI kalapinmi ya ka jing batha ba baro ki food business operator FBO ki deban weng no mardor ya ka no ka jing kam ni ki jing tho balata ha ki bitor bat advertisement ki ba kam ba ka umso ka de shispa na ka shispa ka ba shna bet no so kalabatha ru ya baro ki FBO ba ki deban bret no ya baro ki jing bam jing di ki padon menta ki bala shon no pa ya ka tarik bala song hashwa ka shitarik unailor arajar arposau katanat kalabatha ya ki FBO ba kin board ki kendon na ka banta ki umso katkum bala po da ka Food Safety and Standards Regulation Kakan hono mi kamat jong ka Jantia Students Union JSU kala yakendo ya ka Director General of Police DGP ikong Aida Shisha Nongrang ban karpa ya ib in tuklar lem halo ki jing ki bakan thop ya ka jing pen klang ya ki Border Police Outpost ki kendon ban te lakam ya ka jing khayi bat penon kam ya ki jing di pen buat bat ki wei Haka dorkas bala ai haka DGP ke JSU kala ong babaro ki Border Police Outpost ha Meghalaya kamtam ki bahari lom chantia haka bala jumi bon ki chinya kaja haki por ba minshwa don kam ban pen klan yaki daka ba ken no ru bakila don ki jingja pen saja ba pen yap ikinong shong shnong daki prion Assam ki ba shong basa hakaput jongkari lom chantia Karaj Bhavan Shillong kala rakhe ya kasngiyo jalla jong ka Goa Telangana bat Sikkim hakala sing play kani ka program kalong shibanta jong ka Ek Bharat Sheshtra Bharat ka program balwanra da ka sarkar India ka bathmu ban pen klanya ka jinga day bat jinga suthu jingmut hapden ki breo na ki jalla ba pher bat ki Union Territory ulat ka jalla Meghalaya Uphagu Chauhan ulalong kumkongsan hakani ka program na pen ya ki kurwo jong ki lat na ki take lightly ki jalaleng ba ka video bat ru ya ki jingwa jing shat ba pen ya ka larity jong ki ka Akashvani kan wanlam ya ka live commentary jong ka ICC T20 Cricket World Cup arpo saw ka badang long menta ha US bat West Indies kani kan thum ya baro ki jingira kai bak India kanyale kum ru ya ki knock out round semi final but final na lo ka live commentary in wanlam ru ya ka program jinga kran hashwa ban stang ki jingira kai ban hadin balawai ka DD Sports ru kan pen ya baro ki jingira kai ki India ya ka semi final but final Kato ko kubor kalakun na ka Akashvani Shillong hakapo prabajing in so ba ka Daily Station na ka banta ka kubor hakakitin Hindi kane ka Akashvani Shillong